Hato kane ka sorkar Meghalaya ne ka sorkar Assam ruh don teng teng nga kulmar. Mar ba imo ba kata ka top Sintex ka rung ha ka politics. Kata ka politics top Sintex. Kaba phi kawei ka long ba ngan batai khyndiat ïa kane ka jingai por election. Haba ai por election, phi dei ban sngewthuh ba kane ka jingai ka long kum ba khwai dohkha. Ki ai wieh namar ba ki kwah ïa ka dohkha. Ki ai top namar ba ki kwah ïa phi. Balei ki kwah ïa phi? Namar ba ki don ka thong. Ba kata ka thong ngan sa batai ïa phi. Haba phi peit ïa ki election, ban ong ban shakri ïa u paidbah, lait na ka lynti ba ïaid ka VPP, ym don da kawei pat ka lynti. Bad kiwei ba ong ba ngi kwah ban shakri ïa u paidbah, ïaid da kawei pat ka lynti, ngan ong ïa phi, nga nud ban ong da ka jingsngewskhem ba ka dei tang ka kam hok, ka kam shukor bad ka ñiakai suda. Balei nga ong ïa kata? Ngan batai ïa phi khyndiat ïa kane ka jingmut jong u paidbah ha kiwei pat ki party bad kiwei pat ki nongmihkhmat jong ngi. Namar ban ïaleh election, ban sam pisa sha u paidbah, ban sam tiar sha u paidbah, donkam pisa. Nai ïoh pisa. Hap don kiba kyrshan, hap don kiba bei tyngka, khnang ban ïoh thied ïa kita ki tiar ki tar ban ai sha u paidbah. Ngan ong ïa phi, ym don pat de u ban bei tyngka ïa u candidate lada kim i ba na une ngan ïoh jingmyntoi. Bad kawei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ka long ba kine kiba kyrshan pisa ïa kine ki candidate ki jong ngi, phi lah, phi ha ka jingmut ka jong phi, phi lah ban ong tang kiba riewspah na Khasi. Hynrei kam long kumta. Ïa kine ki party bad ki candidate kiba sam pisa por election, ngan ong ïa phi, la bei tyngka to, ki don ki contractor kiba ngi ïaid sharum shaneng bad ki MLA, namar kine ki MLA ruh ngan ong ïa phi ki tieng. Lada ym ai pisa ïa une u MLA, une u MLA un ym ai kam shuh. Namar mynta ka rukom trei ka sorkar, ngan ong ïa phi, ka long ka hiar dor haduh katta katta. Kaba ki minister kim ai shuh ka bor ha ki officer ban trei, ki shim beit wat ïa ka ïano ban ai kam contract. La leh hi da ki minister. Kane ngan ong ïa phi kam dei ka rukom trei, ka dei ka jingleh jubor. Na da ki contractor ban teng teng, ngan ong ïa phi la long kum ki mraw. Wat la ki sngewthuh makna ba kane ka lynti ïaid ka bym dei. Hynrei tang namar ban ïoh kam contract, kim banse ban kyrshan ïa u MLA. Nga tip ïa kata. Nga ïathuh ïa ki briew ba long contractor, ki ong ngi sngewthuh eh ba ka lynti jong ka VPP ka dei. Hynrei ngim lah ban lait na kine ki MLA namar lada ngim kyrshan ïa ki, kin ym ai kam shuh ïa ngi. Kane ka long kumba teh mraw ïa ki contractor. Nalor kata ki don kiba kyrshan pisa ïa kine ki candidate bad ki MLA. Ki dei kiei, ngan ong ïa phi? Kaba ma ka long ba ki dei ki briew kiba nabar jong ka jylla, ki company ba nabar jong ka jylla, ki kyrshan pisa ïa ki. Balei ki kyrshan pisa ïa ki? Namar ki ïohi kliaw ïa ka spah jong kane ka bri u Hynñiewtrep u jong ngi. Ki ïohi. Te ki ïohi ba kine ki paidbah ngi lah ban ïoh ka spah da kaba ai pisa ïa une u candidate ba un ïoh leit sam sha ki, ynda la ïoh leit sam sha ki un sa jop, bad ynda u la jop une u kyrtong ba jop un trei na ka bynta jong ngi. Kata ka dei ka rukom leh. Lada phin peit ba kine ki sorkar kaba mynta phin peit ka rukom treikam ka jong ki, don teng teng nga la peit. Hato ka dei ka sorkar Meghalaya ne ka sorkar Assam ruh, don teng teng nga kulmar. Haba nga peit ka rukom ba shim ka rai, ka rukom shim ïa ki decision ki jong ki, ka rukom shna ïa ka policy, i kumba ki shna na ka bynta ki nongwei, ym na ka bynta jong ngi kum u trai ri trai muluk. Peit bha, peit bha. Phin peit ïa kane ka Investment Meghalaya Agency. Phin da sngap ka rukom kren jong ki, kaba kane ka sorkar NPP ka wanrah. Phin da sngap ïa ka rukom kren jong ki, sngew ka biang bha. Kam lei lei, kan ym ktah ïa ngi. Hynrei kaba ma ka long ba na kane ka policy ba ki wanrah, kan wanrah jingmyntoi ïa ki bar jylla kiba kyrshan pisa. Ngan ong ïa phi, ki bar jylla ruh dei kito kiba kyrshan pisa ïa ki ha ka por election ban jop election. Kata kaba ma. Kane kaba nga ai nuksa ka long kum hangtei ha Jaintia Hills. Ha kine ki snem ba la leit noh, shi snem ar snem mynta, ki mih kito ki karkhana ba pynmih tdem ba thang duriong ba ki ong ka coke factory. Ba pynjaboh ïa ka mariang, ki paidbah hangtei ki jynjar, ki ring mynsiem ïa kito ki tdem kiba ïong, ki briew ki la tieng ba ka koit ka khiah jong ki kan sa ktah. Ki pyrshah ïa ka sorkar, hynrei ki MDC ki jong ngi ba shong ha Jaintia Hills Autonomous District Council shi kyntien kim kren. Ki minister jong ngi shi kyntien kim kren. Ki MLA jong ngi, kine kiba don na ka liang ha ka sorkar, kim kren shi kyntien ruh. Balei ngan ong ïa phi, haba phi peit ïa kito ki briew kiba seng ïa kito ki karkhana, kim dei na ka jylla ka jong ngi, ki dei kiba wan nabar jylla.